ringkat bat pi Ringkat berbiru. kajing pule na ka gospel bakut kat kum Lukas ka burom hami kotrai kat bau Jisu udang lek jing lek balaki sendran ulawan poi ha ka wei ka shnong bat ka wei ka kantai ka bakar teng ka Martha kalap diang smobhai u halayeng kaladon ka para ka bakar teng ka Maria kabala syong ha ke kijat utrai bat kala shashkor ya ke jing hikai jong u Kamartha kala bun kam ha kaba pen kre pen krum kumta kala wan bat kala ong ko kan rat hato mem suit nyo baka para junga ka ino yang ngamar wei ban tre ye ki kam ki jam ong bakan wan ban yarap lem yanga u try la jubab ya ka ko Martha Martha Pikuslai bat sitom jingmut syapang bon ki Hendrei tang ka wei ka badon kam Kamaria kala jit ya ka bahatam ya ka ba an om shimno naka ka gospel jong utrai o grace sim hoi padar Scudero udai wene ki missionary bana po Philippines uba leitre sipo kawi kasnong hapo Tongo sa Afrika uyatu ya kene ha porba ngidon ka re kawi ka recollection usnem arah jarkhat lai langam bakla hadin jong katu ka typhoon ka bahe bha po Philippines ka Yolanda ka typhoon Yolanda hadin ka to gadon ka jing ya duai ka recollection jungi ki padar do ya tu ya kene ka jing tu khana ta kumbang ong utre sapo kawi krishnong ala klet po Tongo utre sansnem batai kita ki sansnem ule shibun bahagi kam nadu batei ki hospital tei ki school ki jaka ai turning baper nang taru umdei tang kata uai kidawai kidashin kat ka baula kumba pitip kinong Philippines de kiba subun hadu kata kum ki khasi jongi da phile chaying jongki kinam syari pi pin mi thli rung thli borobor kin ai pizza kin ai kene kata kilong kiba subun hadu kata tu nu padar Scudero ule kumta uai ka pizza uai ka pilan ya kita ki nong Tongo Sansne mutre yak takakam bat bun baha baro shishnong shitau ki burom bat ki wan shing mane man la kapor namar kane ke jingle baha jong ne padar hadin sansnem tam bola tre ha ta jaka ka kmi chung ka klat ulek pai sha Philippines pani otep la ka kmi bat klem da panslem kumba hadin arbanai ulek pai biang Tongo ka basungsi ka long daw la poi hangta ulek syaka ying mane ulek syaka jaka sa haka sngiu blay tit baje ben pelong mas mdon weru bawan tu prasang ban lekot tu ki por mdon mobile kumai don menta u prasang ban lekot uong are jayu bali pim yawan mas tu we na kita kinong yalam uong padar ngi labut yau tu pastor banang ni nasionong padar longo ong ari kumno kumta haba baro kini ki snem piwan sya kane kaying mane piwan shine banwan nyeseng piwan shine banwan ruai kumno menta tang kini ki arep nai ja manga pi kalalong kinong but jong ta pastor nak e kedaw nong taw reng ba ong hoy padar ngibut ye pi namar pila ai lut yangi nadong syadong pila ai ngi ke hospital pila ai ngi ke school pila ai ngi nadong syadong tang ba kawi pi klem ayengi wong kai kata pi klem ayengi yu Jisu pi klem ayengi yu try berdeu Jisu deu try wangi don kam pim ai u pastor u ai na kata kadaw ngibut yu kum ta da jing sosi padar sku u hapunan pai Scudero u hapan pai si po Philippines namar don ki bubut syu ya kabalang katolik kibut yu ta pastor nak kadaw ba padar u ai lut ki hospital uai ki school uai ki ne kitai Henry uklem ai eu Jisu uklem ai eu trai yaki
Upada skudero ule nadong sedong nak bentau trai Henry uklet pat yau trai jong kita kikam kijam. Bunsin kalong kum taha kaci im jong abad jong piru. Ngi le sibun kikam kijam nyong nak bentau blay nak bentau kris nak bentau kabalang. Henry ngi klet cisya yo tau trai jong kabalang yo tau trai jong kecin trai. Nak kata katau bunsin kecin trai kecin kata jong ikim long kibai seso. Tengah trai de ha kane ka kep ka bangi ngidon kum kane ka gospel ka bangi pule mentakas ngi kapan kan mau yang abad ya piru. Bah oi kat bangi dang trai na ka bentau trai ngim dei ban klet yau trai. Kamar tha ka bangi yo sngoh ka gospel ka bamentakas ngi ngatarai ka le ya kata. Ka le sibun kapan krek kapan krum ya ka bam ka sana ka bentau jung no na ka bentau jisu. Namaru jisu wan si ying jongki. Ka trai na bentau jisu. Tang ba ka klet pat yau jisu. Tang ka Maria ka bale ya kata. Ka basyong ha kejat jong jisu. Ka syong ha kejat jong jisu om tang ba ka syong Henry ka sengap. Kan iru ka bubun sin ngil ka ba makla ka jim jong ha jong pi. Ngi syong Henry ngim sengap. Ngim pelai jing mut. Na kata katau bun sin kata ka jing syong jongi kayalam syakiwe pat ki kam sniu. Habang ngi puson ba ia kene ka gospel ka bangi pule mentakas ngi. Bunsin ngakul marjing mod. Ujisu penrem, dei bau penrem. Uong ya ka Martha. Pi bun kampalat. Ka Maria kala le ka babha. Namar ka Maria ka syong mat ka sengap. Kamut ka Maria ka duai. Di bunsin nga perkat ila de ngong. Hato kala biang mau bantang syong bat duai kumbele ka Maria. Naik tre naik tak syu kum ka Martha. Persang penle kata. Ngai piru isla persang penle kata. Henry la pi syu syong khop. Syu wan duai apo ying mane. Tang lai sngi maknaru. Phim yo ja syu. Mton khau syu hieng. Te balai u Jisu u yero e ka Maria ka ba syu syong ka jat jong Jisu. Henry umai pat ya ka Martha. Yo la se don ka e jing hikai na ka banta jong abat jong pi kum mangong mane. Yo la se ngi tre ngi kta aku ba tre ba kta ka Martha. Klem da syong ka jat jong Jisu. Ka bamut. Ngi don shibun ki jing tre. Henry ha ta ka jing tre ka jing kta jongi ka jing let jongi sha office ka jing let jongi sha ki kambala. Yo la se ngi klet yo trai. Na kata katau ki jing tre ka jing kta jongi ki jing let jing kam jungi ki office jungi ki monra ya ka jing sesok te ka e ka bau Jisu u kwa bangin yo jing hikai na ka ne ka gospel ka bangi pule mendakas ngi yo le se dei tang ka ne ka we hoj ngi don kam ban tre ban kata u bleu ai ngi kti u bleu ai ngi ka jabing u bleu ai ngi ka kejat bangin tre ngin kata tang ba ngim dei pat ban klet yo trai. Kapamut, habangi tre kano ka kam. Habangi le kano ka kam. Lakade ka kam sarieng. Lakade ka kam pulekot. Lakade ka kam syong office. Utrai udah bendon haka jing mut jing berkat jungi. Utrai udah bendon haka tin katelik jungi. Utrai udah bendon haka jabing jungi. Utrai udah bendon rengkat batngi haka tre ka kata jungi. Ngatarai ka di kata kabakong santam kabaka gospel kahikai ngabat yapi. Nama radangi syu syong tang haying bane klem le ai. Ngam trai hadin as ngile ngingin yo aja. Ngam trai Jisu wonbu kapliang ja hakmut jungi bangin syu bam. U Jisu nom le ya kata. Penpan u ai ngi ka ketiga kejat. U ai ngi gejingmut jing perkat. U ai ngi kejabing kabamut ngi hab ban tre ban kata. Tang ba habang ngitre ngi kita ngimdei pat keny ban klet yau blai ngimdei pat keny ban klet yau trai la dang ngile e kata tingi longkum ka Martha ngibun gi jing mut jing perkat nak ta tau Jisu mai ka wong ko Martha pi bun jing mut jing perkat palat pim don por syu yau blai u blai don syu ha ga jing mut jing perkat jong pi ngatrai ngir gi longkum balong ka Martha ngitre ngi kita
Kejimut jing perkat jungi ka penlek kata ka bai school jong ki khun ka bai yeng kane kata ngi perkat tang yek ta ki e baro ujisu ublei don chu ha kejimut jing perkat jungi na kata ka dau yu da se ka trei ka kata jungi kam sei so ti ka ba kongsan ka long kata ngi trei ngi kata ngi hapan trei ngi hapan kata ngi hapan kamai ngi hapan kaji ublei ulai ngi ki kijat ublei ulai ngi kejimut jing perkat tang ba habang ngi trei ya kita kikam ngi diru ban longkum kamaria kabamut kababu ya ujisu ha kejimut jing perkat jungi kababu ya ublei ha kejing im jungi kababu ya ublei ha kikam ki jam jungi ublei ude ban long ban nengkong ha ka perkat ka perdan jungi wala ngi trei office ngi trei na ka benta ublei omna ka benta ka tulop omna ka benta ka baying omna ka benta ka bai khau ublei ude bendon uban kong ha ka jimut jing perkat jungi adang ngile kumta komen ko para ki jintre jing kam jungi borok ken sai so bat ublei usah dang gerku susu ingi hendai dadang ngi trei tang na ka benta ka spa ka pho ngi trei tang na ka benta ka tulop klem da bu yo ublei ha ka jimut jing perkat ha ka jintre jing kata jungi de ublei un sa mai ingi ujisu un sa mai ingi un ong ko Michael ane un khot ya ka kerteng jong pi bun jing mut jing perkat palat pim don jaka na ka benta jonga na kata ka dau gikam ki jam ki bangi ngitrei kinom siso tito ai kin ha kan ne kemas ke ba ngindang terwa menta ngin kerpat yo men sim bakoi bun pensyai ke jimut jing perkat jonga bat jong pi ba un hiar halor jonga bat jong pi un hiar ha ka jing mut jing perkat jonga bat jong pi ha ka ying ka sem jongi bangin long ki ba syai kedar bangin bu ya ublei uban engkong ha ka trei ka kata jungi ha ka kamai ka ji jungi ha ka jing le jing kam jungi ka maman ka sengi kenang ba ngiru ngin long ki ba seiso kenang ka jing trei jing ta jungi ki long ki ba seiso enyo ro ayu Jesus Christ junom la junom amen.